megalayapost.news. Kumkawai nagithong ban ay mensiam yagi kon samla ban kilan med ban kiar nagijing milin ban gijing di usneu khamtam no drugs ubala kanrei haman lagi jaka hakal lengge jela ka KSU umsring circle mentagasngi kelas dang ya kamai chaprangkop arajar psan halal kathong ong mu drugs hamadan USCC homsning ya kate gelumpung ilekai lawan mempli perda du samla Eric nongkanri bari sports and cultural secretary ka KSU CEC kumkongsan lembat usamla Johnny nongrum sports and cultural secretary ka KSU North Khas Hills District Unit. Hak jinga don lang kinang ilam ka KSU umsing circle bat kibai de kiri orang ba. Ka jingle kai pili perda hak digisngi kala long hapeng kanang kiu irat sport club persya ya ka maulai impact hak ba ka jinga kun kala long ka baya khaj bat itanat ba. Bat hadu basdang ka kelas step hadu bakut ka kelamit om syem don bayo ban penki ya kejar. Hak ba kibor penyai kila rai ban penshut no da ka tai brega bat de hak jinga shut tai brega kanang kiu irat sport club kala la ban peliem no ya ka maulai impact da sun goal la sau. Hakane khalimat ndasiru ngakwa ai khublei yaga KSU umsling circle bakala shim yakane kasinjam bat markapor na ibaret bat menta kala poisa kani ka kerdan ka bahe machaprang KSU umsling circle nomor kumbala ong mene da iwei irangba ba kikena menta labun bakingop haune ujindi bomlong uta drugs balai nomor ba kiduna ya kani ga kitolot ga jingmut jeprakhat bat ngasuthu kata balai kilong kata nomor kimdon kata ga im haga jingim joki bat kini ki tim kiban lakai mendasni ngasukwa awanya ki ba kimdei tang kinung lakai mendasni hari kidei kinuksa ya kini ki hebret kiban ni manta gasni ba balong uway unong ilakai kamre ka kam ka ba shiski ni asni shibnai na arbnai handai de kisnam kasimpor ba pin long ba tubet ban ya khun ne ban ya shimanta kano kano ka jilaga la ka ba rep ne ka ba heru hajalla ne shabaru but ngangets kam ba kumma ka KSU kayang bat kapet ya ka jat benreu ba nadin nang neru kaka isu kana umran din dalairu bat kanang dan ru kum kini ki program om taka football hanrai bun kiwai ki jin lakai ru la kalong hakapule putiru bat ya kajat benri hi barakoi balai ngong kumta namar ba ki ba uniu drugs umdei tangu ba pensnio hanrai udei utma ubajar uban pendojat ya kajat benreu ke jongi dei nakani kadau ba kisah simkhia man pelong ya kani kajat jingilakai ban pensapriang halor kajing stiu jong uniu jat jingdi bat ngidon kamru ban sutu ba namta kitupat ki kena ki balangop pat hauniu jat jingdi ba kinwan mi syakmat namar kajing khang kadang play phi ba pen kelapat la ka jong ka jing im ngasko bani thu khandiat ha ka bede bat ki khantat manai kepala dep hauni khalai trek no pra arajar arbusau ha ka ba udon we khna ubadang khat khandai snam
ula kerni hagani ka jengdi ka basnio ka ba ula penjenjar hadu ahiyeng asam iki bahayeng asam hasno thau bat kumta terter bat nakaliang ka jongu ula kwa ban yale ban yukon yoni u drugs bonlat naka jingim jongu bat dai ha ka sipotrek jongu banai ba khandai arjar aku saw bauniu khla khna ularung ha rehab center ha ka ba kidon ki sanghalang ki balaya rabi u bandrung sakani ka islam bonlat nakani ka jingsniu jongniu drugs bat ha ka khadar trek hadin lai banai khadar trek ubra au khadar trek ubra khadar arjar aku saw uniu khna ulami nakani ka rehab center bat kalong ke ka bastumat bani asngo bahadin ka jingmi jongni nakani ka islam rehab center ulalek pat ban tebet iladi ha ka MMA kapadon hati kita nong thmai ban menta ulalong wi khna samla ubade unuksa ubabaha namta kitu khna samla pat ki balangop hauni uja jingti nget barkan scam ba kini ki samla ki balangop ba pinmi sakmat ban pinom leran namar kapor kaya kamdei shu bangi leran naningin ri hendai kapor kaya kaladei ba pinmi sakmat khnang ba ki sangbalang lani kisnong kitau kila ban yarap epi ban betel lenti spa epi syakal lenti ke babha bat kompang subanrap akabedai bat kajingla kai sports komba PE taftar ba ka KSU hi ka juplong ikini ki jingla kai om ba ka pni ba kala hendai ka kwa ba ki khon samla kenlat na ki basnio bat ba ki kiu saprang namar ba ii ba ki khon samla jungi keleng kabri unyu trap kim du nasu hakano kono ko benta henai ngidan kham ban scam jingmot bat bingdan ka jingthu ka babha bat ba ban kiu sujrong namar ba kani ka chat jingla karu kadai ka wei om tang ban pen bernya ya kamet jongpi na ban ai ya kata ka fitness henai kaladeru kalat kamai bat kumta sim ya ka kum kalat kamai bat ban tebet susu nangis keman bat akisngi ki por ki banungan ru nakaliang ka seng hauniu art nyau trek mentau benai nakaliang ka seng kan sepelong ya ka basketball khasili ka ban salong te hamolai nga khot nga we ri phi ki khon samla jongkani ka dong ka than ba piniwani shimanta khnang ba ki khon samla ki nio la ka jong ka benta ba kin light na ke ki basniu Meghalaya Post.news